meghalayapost.news. Ka Regional Institute of Advanced Studies, RIAS, kaba don ha Nongpoh Town Shopping Complex, Ri Bhoi District, ka khot admission ïa ki samla pule kiba kwah pyntbit ha ka Postgraduate Diploma in Computer Applications. Ka tarik ba khatduh kan long ha ka 25 tarik u June 2026, kaba don pdiang tang 20 ngut. Ïa ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kitei ki nombar ba don haneng. U samla Raymond Kharjana kum President ba thymmai ka KSU na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2026 haduh 2029, haba kren mynta ka sngi ha ka jingïalang pynskhem ïa ki nongïalam ba thymmai ha Nongbah Shillong, u la ong ba wat tynjuh ïa kane ka body ba thymmai bad kane ka body ba thymmai kan ym kynran dien ban ïakhun ïa ki mat ki jura ka jaitbynriew kiba dang sahteng. Kum u nongïalam ba thymmai lane u nongïalam ba rangbah ka seng KSU, u samla Kharjana u la kren shai ba ka KSU kan ym kynran dien ban ïakhun naduh ka ILP, ban pyrshah ïa ka surok rel, ban pyrshah tih uranium bad kiwei kiwei ki mat kiba ktah ïa ka jaitbynriew. Ha kane ka jingshimti kum u nongïalam ba rangbah ka KSU, kum u dkhot ba la shakri ïa ka jaitbynriew, u la phla ruh ba u la shah set patok la bun sien ha ka jingïakhun ban pyrshah ïa ka surok rel, ka jingïakhih halor ka ILP, bad u la shah khot hajir ruh la bun sien ha ki bor pulit haba ïakhih halor ki mat ka jaitbynriew. U la kren shai ruh ba kane ka body ba thymmai kan ïeng ban ïaleh ïa ka hok ka jaitbynriew bad kan ym kynran dien bad kan ym tieng ym smiej ïa kino kino kiba pyrshah ban tynjuh haba ïakhun na ka bynta ka hok longtrai ka jaitbynriew. Kumba la sakhi ruh ha kane ka sngi ba la pynskhem ïa ki nongïalam, kiba bun ki nongïalam seng na kiwei ki seng, ki riew rangbah, ki samla bad ki riew pawkhmat, kim lah khlem da par ñiangkhriat haba ïohsngew ïa ka histori ka jingïaid lynti ki nongïalam ka KSU ki bym ju pyndem bad kiba shakri hok ban im ka jaitbynriew. Naduh ba la pyllait ïa ka khubor ba ym shen la don mano mano ba ïakhun pyrshah ïa lai tylli ki post, kata President, General Secretary bad Vice President. Ngan ïathuh hok ïa phi kiba don marjan bad nga ki ju tip bad sakhi katno ka jinglynga, katno ka jingpisa. Bun tylli ki miet, bun tylli ki sngi nga ïaid sharum shaneng, ngam tip kumno nga pyrkhat, kumno nga poi, kumno nga wan. Namar ngan ong ha phi ba ha ka seng ngi bun ki shipai kiban mih lade, ban mih len lade ban trei ka kam, hynrei ngim shu kham rah ïa ka bor lane ïa ka kyrdan. Ka jingïakhun ka jong nga bad ryngkat bad nga ki arngut ki para nongïalam ruh, ngi khlem shym mut ba ngin poi sha kata ka thong jong ka jingjop. Hynrei ngi la shu mutdur ba namar bym don mano mano na ka CEC ban ïakhun ïa kine ki kyrdan, ban ïa ka i lehraiñ sha ki paidbah, sha ki nongpeit nongkhmih, ngi ong to ïa ngin shu ïakhun noh ma ngi. Hynrei ha ka sngi ba la dep ïa ka scrutiny, ngi tip ba ym shym la don mano mano ba ïakhun ïa kine ki post. Hynrei hapdeng jong kane ka jinglynga pisa nga sngew bha bok. Bad kumba nga ong mynne, nga don ïa ki nongïalam ki bym ju ïeh noh, ki paralok kiba ju don ha syndah, ki bahaïing bad ki hynmen ki para kiba ju ai mynsiem, kiba sneng ban batai ïa nga. Ki ong ïa nga ba kane ka bynta lehse kam dei kaba phi mon phi jied ma phi, hynrei ka dei kaba la ibit bad kaba la buh da u nongbuh u nongthaw. Te ba phin kyntait kan long ka pap bah, ka pap sang ba phin kyntait ïa kaei kaba u nongbuh nongthaw u la ai bad pynkhamti ha phi. Man ki sngi nga ju kynduh ki briew na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ki ju pynkynmaw ïa nga, ki ju ong ba peit bha, phin da phai dien phin i ba man ba wan kano kano ka body kaba thymmai, ki shait don ki jingtynjuh na ka liang jong kiba bun ki kynhun, la ka dei ha ki mat ki jura lane la ki dei ha kino kino ki bynta. Nga i ruh ha kine ki sngi lyngba ki lad pathai khubor bad kumta ter ter ïa ka jingsdang ban pyrshang ban tynjuh ïa kane ka body kaba thymmai kaba mynta. Hynrei nga shu ong tang kawei, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi iwei i khana iba ngam tip, ha nga marwei nga shu long phylla hi khyndiat. Man ka samoi treikam lane man ka bynta ki snem kiba nga shim bad bat ïa kano kano ka kyrdan, la ka dei ha ka unit, la ka dei ha ka circle ha ki snem ba la leit, la ka dei ka jingrung jong nga ha ka Central Executive Council. Ngan ïathuh ïa phi, 2017 nga rung ha ka Central Executive Council kum executive member. Shi bnai duna hadien nga shong along 4 bnai na bynta ka daw, na bynta ka issue jong ka railway. Ïaid u snem nga shah pynrung kum u Education Secretary ha ka samoi treikam 2020, 2023. Ha kane ka samoi treikam ruh nga la ïoh ki summon letter bad nga la hap ban phet rieh na la ka jaka sah khlem duna ïa ka 5 6 bnai. Ka la wan sa ka samoi treikam 2023 haduh 2026, haba nga la shah pynkhamti kum organizing secretary jong ka CEC. Kine ki snem ruh kim dei ki snem kiba ïaid beit ïaid ryntih ha ka jingim ka jong nga kum u nongïalam. Hynrei kine ki snem ruh ki la dap da ki summon na ki bor aiñ la kumba saw san tylli ha ki mat ki issue kiba pher bapher. Te nga sngew ban ong kawei hangne ba wat pyrkhat ba kane ka dei ka body kaba thymmai bad ba phin lah ban pyntieng koh tympan da kumne da kumtai. Nga la long u samla u bym ju rieh, u bym ju smiej, bad nga ngeit skhem ba baroh ki nongïalam jong ka body ba ka mynta ki dei ki samla ki bym tieng bym smiej ïa kata ka along, ïa kata ki kyndon aiñ kiba phin pynngat bad pynthep ha ngi iwei pa iwei. Wat nym khih phalok ha kaba ïadei bad kino kino ki mat ki jura kiba ka seng naduh ba la seng ïa ka haba ngi la dep kren da kaba shai. Ngi la ïohi ha kine ki khyndiat sngi ha kaba ïadei bad ka mat jong u marpoh khyndew uranium. Ngi la dep kren shai na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka body treikam sha kawei pat. Nga la long kum in charge jong ka district, South West Khasi Hills District, la ar samoi treikam. Bad nga nud ban ong hangne ba phi ktah thala ïa u marpoh khyndew hangthie hato dom ïa siat. Ka South West Khasi Hills baroh kawei bad ka seng baroh kawei phin ïohi ïa kata kiba ong ha ka kyntien jong nongwei, the wrath, lane kata ka jingbitar bad ka jingpynhiar kput na uwei pa uwei u samla jong ka seng hi. MeghalayaPost.news.